lok ki para jor ki para benget ki bepet ya kini ke Sabbath school program ke jongi hakani clip mat ngi ai ngu shisha U Blei U ai ngi kini kalat bengi la ban ya peliu but ya ti jylliew ya ktin ke jong Blei ban ngi kermen bat nga kermen ba U Blei unlong ringkat bat ngi kat ba ngi puli ktin ke jong mi te shwa bangan sedang ya kani ke jing peliu jingmut ya kani ktin ya kani LYNNONG ke Bynta ngi akwa mengin pandemi laki kli mengin duai atrai jisu biit ngi ai ngu yemi na Bynta kani kalat mela ai hangi ba sashi sin ngi la ban play ktin ke jong mi ban ngau tho jylliew kam tam ban ben priang gospel ke jong mi ai bo min sim unya lam yang hani clip mat kat bangan puli ktin ke jong mi bangan ya sam bi kani LYNNONG Sabbath school ka badon kam ha jing im ke jong mi but tu yai kerku iki pepet yakini program ki para lok ki para jor but ki dekat balang ki para benget baki rukin sngau tho yak tin ke jong mi ku blei try iki baro na mangi pan kini baro teng jisu nong pynkylla amen tani clip mat ngi la poi shaka LYNNONG ke bahnyo but ka ong hang ni ki Nongrim jong ka Jingiathuhlypa ti ngan pulei ke dekat spelendet la shim na kitab u Isaya ka LYNNONG ke hynrei ke dekat ke bapra ka ong kumni tenga la yos ngau ke jing sawa utrai but u ong ngan pa ya no but u ban let na ka Bynta ke jongi tenga la ong nga hang ni tu pa ya nga ti pila ben i hang ni bo Isaya u la shashkor ya ka jingkhat ke jong U Blei but u la jubab U Blei but u la ong tu pa ya nga atrai nga kloi da ka hok U Blei u sin share ka perthei kalong ka bapinshong Nongrim ha kerdan jong u kum nong thau ye ki baro but kum joru ha ka jinglong ka jong u te U Blei udon kata ka bor ban hukum yangi kam tam bangin sngap ya ka jingkhat ka jong u but ban ya samlem ya ktin ke jong Blei shiki wei pat ngakwa ban batai khin diat hang ni ko ong ka jing thmu jong U Blei kalong ban pin pai biang yangi tang kum ki briew shimet hynrei kum ka jat ban riu ru knang ba sa shi sen ngin pin pau ya ka burom jong u shiki jing thau baro kata ka dei jing kwa ka jong U Blei ba ka jing thmu ka jong u ho ot ngi la hap ha ka pop hynrei ukwa yangi bingin pai biang sha u but bangin long kita kiba ki jing thau ki ba thamai ha u hynrei ka jingale persha ka jong Blei U briew ha ka ba khat du ba junom kan sa kut no balai namar ka jinglong briew jingi teng ngim sngo tho ye ka jingkhat ka jong U Blei but ni sedang ban don ka jing arten ka jingkli ki babon namar balai ngilong kinong pop but kata ka jing arten but ki jingkli kayai wan hangi halaki clip mat hynrei kat no shu kani kanyai sa namar anda U Blei un wan kani perthei un pindo but pin kut no ikini ki baro namar balai ha ka jinglong Blei u ingi but ukwa ingi bangin len no elade ba bangin IT lut yala de sha u dingin lai chika si ka baning kong ko ong hang ni nga hang ni pa ya nga na pi dei ben kan mau ka tu jing thu khana jong Samuel hakapor baka hana ka lai bo yu Samuel ha ka tabernacle namar kata ka di jing kular ka jong ka U Blei bo kan ai yu Samuel sha U Blei bo un shakri ya u bat kan mau ha ka tu ka por ilai udon hang tu bat U Blei u la khot yu Samuel ha ka po bu dang khna lai sin u Samuel sngo tho e ka jing khot ha ka ba khat du u sngo tho andau ilai u la batai ha u ka dei ga jo ha ki por ki jong Isaya ru ka jing itu pa wa phla jong Isaya ya ka khet U Blei
kala penlong yu ban sngau tho daga jing sngau si yaki jing duna jong u Isaya uang ngangalong ubreu bapop kibon gi jing duna hanga hynrei ula sngau si na menta kata te ngalaong kordet yang ha namar ngala yap namar nga ubreu betengit kirmiang sentur bat nga shong hapedeng upat lang betengit kirmiang sentur nabaki kemat jonga kilayo I yaus utrai kipat dan yang ani la shim no Isaya LYNNONG briew berkhot kebasan Isaya so tho uang atrai shisha ngalong nong pop bakrau hynrei mem shim la no yenga but udah ngau si shisha udah pan map lapen ko yo Isaya nang pop jong habau uwei userap ula shim yo renga ba nakaduan bat ula kta ya ka shintur jong Isaya jylliew angta pinpe ya kitab jing penpau LYNNONG ka bapra kirkot lai ba saw ko hangni daga jingpyrkhat lamab ya kipop baru blei anda kilawan bat ki jingpyrkhat ndeki briew U Blei bat kata duan jonga jinghieu U Blei hangta upediang ulamab ikipop komjoru yo Isaya bat habau blei yo Isaya ula tip shai bu Isaya sapediang ya ka jingkhot ka jong Blei kumba Yohanes nang penbaptis lakot ya hoj dei ubreu uba biang na dong sadong uru ulong nong pop hynrei udei uwei ne kita kinong Jingiathuhlypa ubalawan ra ya kubor jonga jingpynim ya ki briew baro bakin pai ne ki pop jong ki bakin wan jo kris te hangni philam I tang hadin bau Isaya ula tip ya jingpynkhat ya ki pop ki jong ong ya utrai nga hangni pai nga katno ngut nengi ki bakloi ban pai ju Blei ban pan map ya ki pop ki jongi knang ba ngila ban ong yu Blei try nga hangni pai nga ngin lai chika sngi ka baar hangni ka kran shaphang ar ngut ki kerup kini ki kerup ki dei hakipor pikan mau na hakipor jong Moses haba katu ka jutang kira katu ka yeng kentang keleng barhang tu piyo I kumkidor pindiyo I ba kini ki kerup ki donbet hang tu tang mar basha be no kikime kikpa temen ki jongi adam bat ki na kper jong ki Eden hang tu ya ka kerdap jong ki Eden lakhang no U Blei klem sha shu yo adam bat ki bekin lek te hang ni arut ki kerup ringkat baga jingshai ka batin shan ki don hapedeng jong ki bat pila bani I hene ya ka jingsriem bha bat ka sinduk ka jutang ka kedau ya ka ket ka jong U Blei ka badon lang ka jing don ringkat jong U Blei ha tu ka sinduk jutang kat ba ki kerup la ai ya ka jingkit kle ban sumar ya ki nong pop na ka ba let shauding jong ka jingim kilong ru kadak jong ka jingkirmen jong ka jingkular ba ha ka wei ka sngi an sa penpai biang sha ka paradise kani ka dei ka kular ka ba U Blei ula kular hoot U adam bat ka kila le persha ya ka mon ka jong Blei hynrei U Blei badap ta ka jingieit ka jingisnei ka bishar bat shim la penyam no ya ki hynrei ula ong kelet mi no nang ni bat ki hab yaj ban mi no nang ta namar ba kila yaj persha ya ka hukum ka jong U Blei hynrei U Blei udang ai por ya ki bakin kela bat daga jingwan ka jong Jisu shangani ka perthei ula kit ya kita ki pop ki jong ki kepatan ben jongi kumjo jongi ru
Kenang bakata ke jing ke jutang patemai an pen pau hangi ba ladangi yap bat ngi imhok ngin yok biang benrung syakata kper ke balaja no. Te keiden kayai sa slem ha kaperte hadin ba briew ula kelalong uba kentaj ba ula sakmano na kalenti ba pinsngob ha jongka. Ken mau ba adamat ke im ha kapper iden menshwadu ki kide kemen kide imsuk hynrei anda kila lepop kawan ke jingjar. Ti hine pila bni de pipej how Genesis ru how Exodus ki kren shaphang kata tabernacle. Ha gitu kipor. But anda ujisu lawan. Hoit kata kam don shu. Hynrei kata tabernacle kede kaminsim ke jongi kamet ke jongi. Tingin let kesengi ke balai. Kumba tang de ki ngading baim. Ken mau ngalap ong mene shaphang kumno ba kitu keruk wene ki kila shim yo tau renga ding bat kila bulakta ya ke suntur jong u isaya. U keruk kum ki jing tau baim lani ka ksiar ka yang pli ya ki pau parok ling ba ka jutang ka barim. Laju pen ya ki kum ba ki yang mar koridor hajan ka ket U Blei. Ki dara ya ka burom jong u ha ka perthai beneng. Ki keruk ru lashna ha ka jingtap ha khmat ka jaka ba khoj tam. Ti phila bni pindapej ha ka LYNNONG ha ka kitab u Ezekiel ka LYNNONG ba shipo bat pra ka batai shapangata. U Exodus ha ki kitab jeng Exodus arpusan khat pra ka batai shaphang ki keruk. Nanta Exodus arpun riu iwei keren shaphang ki keruk. Tiha ka kitab kisam ka bor bahalor tam jong U Blei halor ka jingtau kalong ka baringdur da ka poetry da kabat ula syong halor keruk ba ula her. U Blei ula hukum baya kesenduk jong ka jutang antap da artli ki keruk da ka ksiar sudah ki bas kem ringkat bat ki tap ngang jengki ki bala penjrong sha iwei ya iwei pat. Di pila ben hang ni. Ke jing don kam jeng gini ki keruk bat ke ke kam ba ki le gini ki keruk. Te hang ni lapen ru how Ezekiel ya ka jing pen ka ba pela ya ka bor U Blei. Kalong ka jingjia ka ba pynkulmar jingmut ban sedang. Ka jinghiadei bat ka jinghieit ka ba U briew U Blei ki shem yala de bat ki im ha ka ni ka por. Te kat bau Ezekiel dang puli ka jingjia bala bo akamat jong u. U pet shedrong bat u yo ka ket U Blei ka ba don halor jeng ki baro. Kumbau U Blei ulapen yo isaya ya ka joru U Ezekiel u yo Te baro arngut ki yo ka ket jong U Blei. Te ki jing tau bapela ki badon sautli ki kmat kim shim la jer kerteng kerpang ha ka jing batai bandingkong jong Ezekiel. Hadin ha ka weipat ka dur jong ka kamra ket. La kot ya ki keruk. Te ki ya sami ki kmat jong ki jing tau baim bala kadau ya ka jing itu pau jong yo anis. Ti u yo anis ru ha ka ne ru u yo Te pila bani hang ne ha ka jutang kabarim ru pin yo ba u Moses ru u yo ka ket ka jong U Blei. Te pila bani hang ne U Blei u don ki ka bakerpang nam tai yingi ki briew. Te baro ki jing tau jong U Blei la tau ban pen pau ya ka burom jong u. Langi keren shaphang ki jaj ben riu kebala tau ha ka dur jong u neki angel ki bala bo marjan bat ka ket burom jong u. Ti pila ben ni U Blei u kwa shisha yangi bingin yo ya u kam tami ka ket ka jong u. Hynrei bon sin ngim don kata ka jing ang not ben yo ka ket namar balai
Bangi ngau meng teng teng. Ngis ngau sarong. Ya ka jing im la jong. Kasngi ka basaw ko ang U Blei hapdeng ki briew jong u. Hadin ka jing elam jong ka jing don ringkat U Blei haul o. Hakitu kipor ki Israel. Kilaya sange haki jing leit jong ki syakari jing kular. Ki penyeng ya ka tabernakel. Bat nang ta halaki jat kin penyeng ya ki jaka sa jong ki saw dong jong ka. Lai ki jat na kaway kaliang. Ka jing don ringkat U Blei kan hiar syaka jaka kentang tam. Bat unsyong hapedeng jong ki briew jong u. Pikin mau hakitu kipor. Hakapor ba Moses uyalam hikikon Israel. Sya kari jing kular. Hynrei baki pene eka doanut. Kile lalai pujat. Ringkat ba Moses ru. Kan mau Moses ulale kawi kekam kabamdei banle. Bat jylliew kiap yat. Saupo snem. Hapsyong hang tu. Hapok tu kari khalau. U Blei u klem i no. Wat hapedeng ka jing. Le bom sut nyaw jong ki. U Blei udang ring don ringkat bat ki. U Blei udang yat bat ki. Upa yu tul o. Ban ker saw dong ye ki. Di pilabin ihang ni ba U Blei hapedeng. Udon hapedeng ki briew ki jong u. Wat bat ngi mentaru. Yala dehi shimet ngalaju yoi bat sngau ba ka jing don jong U Blei ka don bat nga. Bon sen haki kep ki ba jinjar. Ba nga sngau ngam donbor syu. Hondai ngayo sngau ba U Blei ukren. Wat kuslay. Ngayat lang bat pi. Wat kuslay. Hoat ngahap yat ling ba ki jing e. Ngamla ban mare ne ban berat kita ki jing e. Ne ban kiar ngahap yat ling ba. Bat bon sen ngayo sngau ba U Blei uang. Wat kuslay. Ngayat bat pi. Ngadon bat pi. Te pilaban ini ba U Blei shisha u habau uang ba ngadon bat ngi. Udah don shisha bat ngi. Te wat hapdeng ka jingiait ka jong u Jisu hakani ka perthei ru. Marway. Uwan haka jinglong briew. Kupa ubaha beneng uong yu u. Ngandon lang bat me. Haru ka si jong ka jingiap ka jong Jisu. Di kalong ke ba sngau tenat ban yu sngau. Ba U Blei udon hi bat ki briew ki jong u. Wat hapdeng ka jing ki jong i. Wat hapdeng ka jing bam sut nyaw. Ka jing bam ko ngu ka jong ki. Ka jing yat ringkang. Ya ki hukum ku jong u. U Blei syam le ino. Hoat bon sen ngisya sempat. U Blei u no. Haki kep habai ngim sngau ngim syashkor ya u. Jylliew sutan u yo. Ban kam. Ban bat sebak ingi. Jylliew sutan u yalam om syaka jingsuk. U yalam bet bon sen. Syaka jing kulmar. Hynrei habai ngi pai pat. Ngi pan. Ba ngi penya so iladi. Bat U Blei. Di U Blei uwan u kloy. Ban beden keti yangi. Hoat ngim syim yo kata kalat ben im haka yeng trep jong ki Israel. Hynrei ngilong kita ki Israel baken jaman sim. But kata ulo jong jing kermen. Udon bet saudong kumba udon hakipor jong ki kon Israel. Te hang ni ngakwa ban ong ba katkum ka Jingiathuhlypa jong ki rabai. Kalama jong ka Juda kadon kadur using. Kajong Uruben kadur briew. Naga kli briew. Kajong Ephraim kadur jong masi. Bat kajong udan kadur pukni. Kumta baya ki saw teli ki jingtau. Ba im la penya so lang hakidur jong ki kerup. Bala batai do Ezekiel la pen i halor kini ki saw teli
ki jing tho takamut ba U Blei U don lang kalong kabala ban pule ya ki dustur hoot hynrei kalong kabas ngau tenat ban nu jor ya kani ka dustur hindai bat ka jing patai jong ka Baibl shaphang ka Jerusalem batamai ti phila ban muddur haba pio ka tu ka senduk jutang hakapor ka testament ka barim ka jutang ka barim ka to ka pen shaphang kumno ba ka Jerusalem tamai kan long kurukom ka bas ngau tenat kami ki don ki kirdop ki bapin ya ki lai tli ki jaj ben briew habaro saudong jong kanong ba la shim ya kani na jing pen pau LYNNONG ba ar phuwei ki de khat ar bat khat lai nang ta ki jing batai shaphang baro ar ka jaka shong dara jong ki Israel bat ka Jerusalem tamai ki pen pau ya ka wei ka jing shisha ka ba kongsan U Blei U thmu bantan ya ka jinglong briew shajan ka khet ka jong u ka kitab jing pen pau ka hikai yangi ba utrai U Blei U ba donbor baro bar uta u khurlang brot kilong ka temple jong ka jing pen pau ar phuwei khot ar pu ar ti phila ban hang ni ba U Blei U don shisha bat ni tingin let cha ka sni ka basan ka jing hab jong U Lucifer kalong kumba amla ban shaphang ba shisin Lucifer ulabat kerdan kum kerup ubatap ulabat kerdan kabapin kiu hajan ka khet U Blei da shisha ka jing don jong u kan jin dalai rap pen pau ya ka burom jong U Blei hangani ka perthei ba jylliew ya U Lucifer ka jing ngau meng bat ka jing ngau ba start ka jong u la len shop ya u na beneng shani shikando bat kata ka jing buram kita ki kerdan ki ba udon yo ashu nama U Blei kwashu pet kumno la pen krindia no yo Lucifer na ulom bakoj kat ba ki bala seus pa ki yeng halor ulom sayan ladam day bu Lucifer udon ka jing meng ba jing song sarong uru ula ben yeng halor ulom sion ringkat bat u kon lang brat U Blei la ong ba U Lucifer ula don ha iden ka jaj men riu kala don shisen hangta hynrei persha ya ka jinglong usutan ya ka jinglong briew la pen pai biang sha ka paradise ling ba ukris ling ba ka jingyap ko jong U Blei kon jong U Blei hoi U Lucifer ulai yo lat ban pen shoy ya ka im hynrei kata kam dei shu kam dei ka jing thmu ko jong U Blei hynrei ka dei jingieit jong ka im ban singap ya u te bon sen ni perkhat balai mo ngi hap ban hap hagani ka pop ka wei ka bang kwa ban ong ngi dei ban pusan shwa ya ka jing im ka jongi bat perkhat bniah hakanu go dor ngi la ban laj na ka pop namar ba hoot ka im kala jet ban singap yo Lucifer yo tu sen bowan yo sutan hynrei U Blei ula ay kalat sa shisen pat baru keli ha ka tu kapor pitip ha ka jing tu kanangam don kaman batai bniah baru keli bat kim kwa benya tu shisha ya ka hok ba hadin pat U Blei ula sngo tu ba kila le pop ba udang ay kalat U Blei U ay lat yo Lucifer ru ba un perkhat un pai na kata jing sngo meng ba ka jing sngo sarong jong hynrei kala kiu skong ka jing sngo sarong kwa ban pendem hakmat jong U Blei bat kumta U Blei shashu la shu ban sha u hab ban lin shop no yo u ringkat bat kitu ki angel ki baya snok tilang Lucifer ban pa ni u shakni ka perthei te pedro kumno ka ktin ka pen pau ku bor jong angel baning kong ha ka bala khot yangi ban yalap ya gospel bam jukut ha kita ki besong ha ka perthei ha baro ki jaj ben riu ki jaj ki thelit ba ki pai lang baro
katno kalong ka jingpen pau ka bako donbor ia ka jingdap jong ke ka bau kris ulale na ka Bynta ka ni ka perthei wat lada u Lucifer ulahap hynrei U Blei U dang ailat iki briew ban pai sha u hooj u Lucifer unum don lat shu na marba ya ka lat ya u lakhang kat bau dang don haka ket ka jong Blei U Blei U dang ailat yu u ba un kala hynrei bau ka jing sngo sarong ka jong u kala kiu skong la shu baru Blei ailat shu ya u tat hadu ka takasi ba un pendu no ya u hynrei ki briew ki jong u ki ba u la thau de ki ti ki jong u udang ai yang i kata ka mon ban jet ban pediang ya ka kubor ka jong U Blei hoi hang ni ka LYNNONG nyo ko ong ki Nongrim Jingiathuhlypa ka kren shaphang kumno bangi ki briew hagani ki sngi khadu yangi la so siu spa da ka snam khun U Blei bat ka kamram ka jongi ka dei bangin lech ban priang ya ka gospel ka jong U Blei knang ba ki weiru kin yo im but uwei pa wei briew udon kam tang ban tip shaphang jong ka bat ban jet ban pediang ya ka ke ya ka gospel ka pashisha te shwa bangan penkut ya kani ka LYNNONG ngakwa ban kindiat ya ki mat hang ni haba U Blei upa ya ki Nongluthulupa shangani ka perthei ban priang ya gospel U Blei udon ka jing thmu na Bynta ngani ka perthei na mar bu la thau but u shisha yangi ki briew la ngilong ki kristan la ngilong kinong kiniam u kwa yangi bingin pai sha u but kam tam ngi ki kristan kam tam ngi ki adventist ki batip ya jing shisha but ki bapule ya krien ga U Blei mangi ke ngi dei ban long kita ki nuksa ki bapha shi ki weipat bon sen ngi sngaw sarong bangi dei ki adventist but baka Jingiathuhlypa ka don bat ngi kata ka jing sarong kam dei ban shong bat ngi ka dei ban don da ka jing sngaw rit hangi khanang bingi la ban priang ya gospel ka jong Blei te shwa mangan penkut ngakwa ban puli kani ka jingkali hang ni ba ngakwa ba phi pinya dala phi don por ban sngo bha ban jubab harum jagni program ko ke ka kamram ka bangi don kum ka balang but hala marwe ha ka ba penlong ye ki briew ba kintip shaphang ke ka ba ukris ulale na ka Bynta jangi kata ri jingkali yangi iwei pe we shwa mangan penkut ngakwa ban duai ba tu ai bagani ka program Sabbath school jangi kan long ka ba ai men sem ye phi baro ba kam tam e ba phiru pin sngo bha ban pin priang ya gospel show shiki wei pat tongin pandemic kle ban duai a try jisu be e ni ai ngu yemi na Bynta ni ka lat mila ai yangi kam tam e hanga bangala ban pin sngo tho ban ai ka summary jongani ka LYNNONG ka ban nyo to dang na dang don bat nga try bat yarap ba ngala ban shakri me da ka ba hok bat kam tam e ban ya ya ka linti ka hok ka jong me sngaw ki jing duai jong nga kanong pop atumap I pop baro na bangi pan kini baro akateng jisu nong penim jangi Bynta ba shi bam chukut amen